ngait kem babaro on api ki parlo ki projor ki pardo ke prasnam ki parabanget how try ba fiodon boro hakamet ka bakot ka bakia hai kini ka miet akwa yakabangan address fi ki viewers boro ki non krishan boro nakatien ka jong blay naka Philipi ka long ka nyngkong ka balai de pra wat lang nam la man pendap lot ikini ki de khat baro akani ka miet akani ka video ka bynta andre ngait scam bangala man pendap lot ikini ki de khat ngait scam ba kan long ka jingger khu na ka bynta jong phi te komta hai kani ka janmiet nga invite if ki perlok ki parajor ki jonga ki para kristan how try ki non kristan ya kini ka channel ke jonga bat ki bam kristan ro dan ki ban sa kristan ro ba fin singap ikini ka video ngai scam ba kita ki video ke pengadap ngai scam ka long ka jingger khu ka ba crowd ya ka men sim jong fi ba ka jende ke fi bo try bat kum joro na ya ka yin ka sam jong fi ba ro ka wei ke nga invite if ya kini ka video share ka jing puli ya ka tien ka jong blai na ka khot ka ba lai do ka khot ka ba khat wei na ka Philipi ka long ka nyngkong pol ong kom ni nga ai ngu ya ublei jonga hala ka jingkan mau baro shapang jong fi hala ka sngi hai ka jingkar pa jonga baro na ka bynta jong fi baro da ka ba pelong ya kata ka jingkar pa jonga bat ka jingkmen namar ka jingaslok jong phi hai ka bapen roy ya ka gospel nadu ka sngi ka nyngkong hadu menta banga da ngait kem ya ka ni hi bauta ubalas dang happy ya ka jingle baba un penjanai ya ka hadu ka sngi u Jesus Christ kumba ka long ka badaiken ya nga ban mut komni shapang jong phi baro na ba phidon ha ka do nu jonga namar hakini ki kenjri jonga bat ha ka jingada bat ha ka jingpen scam ye ka gospel phi long baro ki ba yo bentalem bat nga na ka jingai ai namar blay ulong unong sakhi jonga katno banga sngo kan mau here ya phi baro ha ka jing isnai ba jam u Christ Jesu te ke ni nga duai ba ka jing e jong phi kanang yo roi kar hai shu hai ka jing tep bat ai ka jing shempang baro ba phin yo nang ban bisha thu iki ki ba shong pher ba komta phin yo long ki ba sngur ba ki ba klem penthot halu ka sngiu Christ ki ba la pendap da kiso ka hok ki ba long da u Jesus Christ knang ya ka boram bat ya ka jing ro ya u lai hadin bang ya deban pule langi ki khat nga khot pat ye phi but baro bangin ya carefully study lang ye kini ki de khot bible ki bangala puli shafi de habang haba phin puli la de abat habang ngal de puli shafi ki de khot bible ila ban sngo thu babale paul udon ye kata ye ka bakum ke ni ka affection ke jing e kata ke jing ye day ke jing sngo e ke jing u ke sing so jan ke jing u ka jingkan mau ka jong u ye kini ki para bangai tani ye kini ka balang kadao kadai namar ba upol de founding pastor baseng kini ye kini ka balang ba kini ka balang la kha ha po jong kata ka ministry ka jing tray ka jong upo namar kani ka dao kadang kata ka special bond ha ka dono jong po kata ka bond ka belong ker pangba ka bade upol bat kini ki para bangai kalong thikom ba ka kami kadang ni kata ka special bond baki khon ki baka kha le tunga udon ka jing ka special bond ka bakar pang bat ka tanga but ako mangiken mau pinang kan mau ni em ong fi bakani ka balang ka nyngkong tama po Europe ka ba upol useng upenieng walau don hang tu tang kumbas ka tu ka ni po mdei bo slam than pan kam dei ka jing jong jong ka po dei ka jing kot jing ka po Henry kadai kata ka jing liu jong ka jing jo kita ki experience ka jangu habai ka balang lakha dai kata ka jingalap jong ka gospel ka bo po lap hapding jong kini
ki mensim ki bakodor hadok ba la pening ki mensim bakodor hadok ba ika balang ro la pening ha ketu ke jaka ke ika bangihap ban ngau thu ane bangin tim ba upol ula let po Philipi haka jinglet mission ka ba lingi ong ka second missionary journey pilaban puli ka ni nakam ki apostle nanukal nong ka bakhat san kadako ka ba laipusan hadok ka nong ka bakhat pra kadako ka ba pu pinsong tu bahaya kini. Ba ulat siya po Philipi number klau snem saupu kundai hadu snem sanpu edi. But ula prokulim lailap ya ukris but ka gospel ukris ni ka khubor bah jong Jesus Christ. Nagi i hang tu ba kiya ki mensim la job da ka gospel. Ia kita beliau jempelem lapin baptist ki. Bat dia kebalang lakha da kakti ka bakhra ka jong uble ni ka sovereign hand ka jong uble. Bat kani kala kalalong ka balang ka nyngkong hapo Europe. Bat kani ka di barabor kata ka biblical norm. Bat kadi ka passions ka jong ukris. Ba kum ki bangit tani ha le kum ka balang. Ngidi ban nom klet i kani ka biblical norm. Baba bangi pa iki missionary baba bangi let sheke jingelap ye ga gospel of how Christ ka pertay ngide ye ka ban ho let baan ngide banyelap ka gospel bak ngimde ban klet banyelap ban penyeng ya ka balang ngimde ban klet ban penyeng ye ka balang habangi let ngelap ka gospel kalau ubor boleh ban pen ye kita ki banget anget skema bangi ngelap ka gospel boleh pen bet but habang iba ki bru kila yo diang ye kata gaji pen Christ lamba ka jinglap ka gospel ni day ban pen yeng ya ka balang bangi i kata ka no kamtam hadin jong ka jinglet no Christ sa ka khedu pa kam ki apostles kmat ba ka jinglet missionary ka jinglap ka gospel ba ni iru ka jing pen yeng ya ki balang ti ha ka kam ki apostle ka nang ba khat ri ni kamtay ka balang po Philipi bakalasdang langba ka way ka briu ka bakarteng ka Lydia mo but kentup ru ka longing long sem ka jongka pinpuli ka ni nakam ki apostle lang bakhan riu ka bakat sa hadu ka bakat san langta kani ka balang ru la kentup ru bat ka way ka khna ka ba labe no ya uta uksut ni kemen baman naka da kata ka tien ka baupol ula kren lafin puli kani fin shem hakam ki apostle kalong ba khatn riu kada ka ba khatn riu khat nyau hadu kat pra lesingan supuli naka benta jong pi ha kani ka miet kam ki apostle kalong ba khatn riu kada ka ba khatn riu khat nyau bat khat pra ka ba kong kom ni kala jaru habang idang yelet kita ke jaka duai baka we ke sekri ke basong suat bakran blay kalai kan du bat ngi ke baju penyo shibun ke jimentoi ke kan rat jongka da ka bakran bertong kini haba kala but jan yau pol bat dengi kala perta kada ong kini gibru kilong ke sekri jong blay ubakli tam ke ba pemna hafi kalenti ke jingpanem ye kan niting kala le bun sngin ro pol sngo satya ula phaidin bula ong hau tau ksut nga hukum ye me hai ka karteng jong Jesus Christ pa mi no naka bat akata ka juga por ula mi no kum ta ka balang po Philipi kan top ka ledia ba ka ying jong ka hatai ka brew ye ka ba la ha ka ba uksut u haban ka ngu ha ba pol ha karteng jong Jesus mi no ula mi no na ka ni khna la kan top ru ye ka ha ka balang bat kum ta ka kan top ru ya u jailer bat ya ka yin ka jong kata filan puli na kam ki apostle kan riu life way life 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 sahadin ba ulay och penim bat ka yin jong kum jo bat kum ta la palong yi ka balang dai kini ki minstim gi ba kodor ha ki balamat ya ka jing penim ba ka jing snai ublay ba ka jing plat jong ublay ha ka jing im ka jong ki ka ka bangin kam banot ang ni ba sisa kam long ka balang ka bahe kadi ka balang ka ba kan thup tang kat tu kat ni ki members ki dekat Andre kadi pat kabalang kabala la peniang ye ka hapo ka gospel ka basisha
bat hai kata kanong rim ka ba shisha kalong ka balang ukris na ka balang ublay ka ba kay ka bangide ban kan mau hang ni ba ka balang borobor kam day ka building hindray ka day ki brio ka bala khot da ublay bat balapan imro da ublay nasakran da ka ba balang pura hai ki pat ki video ngangis kang play ye ka kabu bakala dengan wan kran ni issue kalong ka kam hadu kata-kata saya sing ngin lebiang iba lebiang cika Philipi iba upol kum ta ka balang ka balang ka ba upol peniang lang baga gospel ka jengu nang ta about udon ni kata ka special bond ka jing temen sim bha ba ka jan bha ha ka donut ha ka pok ka donut jengu bat kani ka balang ho upol ngite begini gawai ulalet ya kaban penyeng shibun ki balang henry ka balang po Philipi pa kadi gawai ni ki balang ka badon ya kata ka jaka ka bakerpang ha ka donut ba ka jingim ka jangu udan ba kata ka jing jan ba bat ki umdai tanamar ba u shakri ye ki henry makiru kila shakri na ka benta jangu ngite begini namar ba baka balang po Philipi kala pha ikajing ai subha ya kaban kersan ya upo lafin puli gani naka Philipi kalong besa ke dekat ka ba khatsan hadu ke dekat ka ba khanriu ka babel ka ongkom ni tipihiru pitip konong Philipi hababa kasdanga gospel men bangala late no na Makedonia ba omdan ka balang ka badon ka jing slok bat nga chapang kabaay bat wapriang henry tang mapi hi nabawat ha Thessaloni pilaya phalem shiwat arwat ha kaba nga kir kedo fi ki kershan yu po kershan ke jing ai subha yu po ni kita ada ke bang i ha ki di khot ke bangila pule nang ta ki don ro ikata ka jing sukhia ha ke bedai bat ka well being ka jing im ka jong upol tang kata ki long ki brio ki bayai bat scam obhol ya upol como apostol u jongki ngite ba upol u chaset bendi bat kan ni ke chaset bendi ke jengu ne ke jing im jengu ki kenjri na maka gospel kaya rangkat bat kata ke jing sha kren ben nyo ben ha ka imlang ka salang bat ka dei ka por ka badai biang naga benta kan ni ka besuk naga benta ki bangit ka balang Philipi bakin ino yaupo nan bikin paino dadin dan lendet yaupo ha ka bakum ke ni ka po penban ki bangit po ka balang po Philipi kilayay long ki bayay ne badu kani ka pelong yupo nakakadaw habang ipuli ang akan mau yapi balbang akan mau yapi na aingo ya ublay tikum ta don pat nakaway ka balang no other church hakaba lalangin puli ki shiti ki jongu ki bangin ilase ge bangin tip kabakum kani ka balang kabala kadak bal kershan ba ka minister ba ya upol kom upastor ni apostol u jong ki kum ta hadin chief host nem hadin jong ka jingkano ye kani ka balang kung mga penken maafi mene ba upo ulalet sikani kajaka hauks nam saup konta hadu sanpo edi ba ulato ye kani ka shiti sikani ka balang napo ying mendi hapo room lakom nu hauks nam en repu way hadu en repu lai edi ta abangi kenba ye ka por lakom nu kalong komba ship house nem ye upol ulade ban invest bai ka jing im jong kini kimin sim ge bekodor bai menta usdang bandon ni kita ki jingken mau balong kiba kemen kiba sengotanan kita ki fun memories ki zaman wan biang haka jingmut haka jing im ga jing bat ba bau ken mau kipen mi ye kata ka jing kemen ha upol bat ye ka jing sngongo ye ka joy bat ye ka thanksgiving walala si post nem mo kata ka jing ye pair nadu ka pot ka ba udan bat ki bat ka ni ka pot ka ba utho ka ni ka shiki bat ka jing jingai jong una room seki ka long kamba pra
pa maili la komno haka kilometer kamu la komno lade komba khat aspa tam mi kilometer ka jinjingai na ka jaka ka udan syaka jaka ka bakini ki banget kidon Henry baro kita kiba u experience haka por jong ka jinglei missionary ka ba ar ka jong u syakanik sapo Philipi kalong kik na ka bantau Paul kumba udon batki usong batki ulekmen batki urwai batki uya pulelang ka tieng ka jong blay batki kumta nak daw ong haka long ka beningkong ka de khot ka balai ong nga ai ngu yu blay jonga hala ka jinken mau baro syapang jong fi pina puli ba ha ka de khot ka beningkong ha de khot ka bakat we la fin puli bang tu fin akini ki the khot bible ki basut na do kata-kata fin ye lai ti ki badan ka jingmut ka jong Paul ka de khot ka ban lai ha do ka de khot ka ban riu wong ba fi don ha ka jingmut ka jonga I have you in my mind hakala ka ban nyaw do ka ba pra o fi don ha ka da do jonga I have you in my heart hakala ka ba khanda do ka ba khat wei wong I have you in my prayer ngadon fi don hanga ha ki jing do ai ki jonga tarik bang tarangin puli bai kita dekat tu yang ini biang saya dekat ke bala let's go back mo saya dekat ke bala wong I thanks my God ada aingu ya ublay jonga hala ka jingken ma baro syapang jong pi larang ini puli rengkat leng bat ngai kini dekat Bible ke ka bang idong kamban yo hang ni lane bang note neng kong hang ni ka point ka benengkong ka point ka benengkong sengapa ka point ka benengkong a heart of gratitude ka dot note ka papen ye ka jing sngongu ane a thankful heart bakani ka point ka benengkong haba u Paul u reflect biang u paidin biang sakata ka relationship ka jing ade ka jing u bakini ki Philippines kini ki bangai apo Philipi Usdang ye kaban pen pau sheki. Kadu katno us ngongu yo blay namar jongki. Kum da wong ngara ko kabalai. Ngaras ngaingu yo blay jonga. Hala ke jingken ma boro chapang jongpi. Hakawe kaliang wong. I am very grateful to God for you. Ngas ngongu yo blay nakabenta jongfi. Bakani ka kantin as ngongu kadi ka verb. Le kantin aingu kadai ka verb. Kantin kadai ka kantin kabangi ong aga parang thank you le thank kadai ka verb. Bakani kantin ngu aingu thank you kawan na ka Greek ting Greek kabangi ong Eucharistio. Kadai kantin Greek Eucharistio kawan na ki atali kantin Greek EU kamot good babaha. But nakaway pagkantin courage so much kapamut to grant ban I lani to give ban I kapamut ban pen I yeladi le ban pen I yeladi ubas ngungu le ban pen I kajing ngungu kapan iru kajing mot to be thankful you know ya kata ka jingku blai shi hajar ngu kapami naladi like mi nakadonot jongu nakadonot jonga bali ka verb hakani ka bynta kani ka kantin aingo hang ni kawan na ka kantin Greek kumo am Eucharistio ba ka dairu ha ka present tense kabamot kabathau ye kata ka continuous action kata ka jingle ka ba ye continue ka ba beteng ha ka jingim ka jong po kamot uyay aingo bet barabor always thankful usngongo bet barabor ane ka way kantin wong na aingo bet yo blay constantly barabor habang akin mau yapi kita ni ka jingmot hak ni aingo so ka aigo Paul wong hang ni in all of my remembrance of you habaro kita kejingkan ma ka jonga yapi ngamla ya ka ban weng yapi na ka jingmot ka jonga kata ka polong ni nga aingo you blay jonga hala ka jingkan ma baro sa pang jopi kamot na ya kan ma ba yapi ha ki por baro
constantly, continuously, always ngayakin mau naga benta jongpi. Bakum tahu u recalls back, haba u penkan mau biang, ya kita ki jingma nak experience. Bat kini ki mensim ki bakodo hakan ka balang apa Philipi. Kaya lam ya ya kabang an aingu ya ublay. But aingu ya ublay. Pini yang ni bopol ukam aingu ya ladi. Ukam aingu ya unu ubriu. Ukam aingu ru ya kinegi bangit. Haka balang po Philipi. Hendang yang ni ula aingu ya ublay. Balay ka jing kali kalong bau aingu ya ublay. Nakabandau Paul utip. Kabayalam yu siapa Philipi. Kadai ka sovereign guidance ka jong ublay. Kadai ka jingalam bamayan. Daka ketiga bakhrabor ka jong ublay. Sepuli yang tu akikam kia apostle kasangkan reveni I. Bakadai ka jingalam bamayan ka bakhraw ka jong ublay. Nakabanta jong ba unlong ubaslur banyalap ka gospel la pedeng jong ki usung tu. Kadai na ublay. Nakabanta Paul sung tu baki bregi badai biang. Kibalay lum, hagatu ka jaka, banyo priang yi ka gospel. Nakibriyo ka buuya kendo. Haga jing jungu, kadai ka jing tmu. Kajong ublay bat lawan ra, daw ublay. Kataka lenti, naka rukom jong ka jing priang ka jong ki ka gospel. Kadai, nakam daw Paul sutu kadai ka jing tray bamayan ka bakraw, ka jong ublay ha ka dono jong ki. Kumbalong ka Lydia, ublay ula pli ya ka dono jong ka. Kalau kemjuk nak ying jong ka, kalau rut nak ying jong ujelot, kalau rut nak brew, kebayok ke jing pelat, ke jong terakhir ke jing jong ka. Jadi kem tahu Paul. Kata ke jing pen kia, kata ke jing pen em, kata ke jing pelat barok ke dei ke kam ka jong ublay. Ke dei ke bana ublay. Ba de ke balang apa ya ke balang lah peniang rut ke dei ka jong ublay. Nang tak kata ke jing kersan jongki, ke jing arab jongki, nak ke balang. Usong tu upo balam daw blayu tray ka daw no jongki kinom le ya kani. Te kom ta hang ning yi. Haba uken mau ya kini ki para bangit. U aingo ya ublay. U direct ya kani sa ublay. Uang kam de ka kam ka jonga, kam de ka jong kam jong kini kam de ka kam jong kini ki briu. Henry puri-pura kadai kakam ka jong ublay. Soli dio gloria. Kadai ban let. Ban iPad. Ika buram sya ublay. Suang I always thank God. Wang nga aingu yo ublay. Jonga. My God. Habang ngayakin mau yepi. Nadu kabasdang. Hado kabakot. Nga aingu ya ublay. Na usu tu da ublay ubaldang ubale ya ki a baro. Ba filaban iyang ni haga da khot ka banriu. Langin syuyat kendia chekmat ngini pe ka khot banriu. Haga bale me ka benta wong kum da khot banriu. Bangadang scam ye kani hi. Ba uta ubalas dang hapi ya ka jingle baba un penjana ye ka hadu ka sngi u Jesu Christ. Na Lord kadi ka kamba bahang mablay ule Lord jongki sak ipat. Kaman pelong yu po ban ong kong may light tang nak kantin kadi sngongu ya play. Tuwan tang light biang si kada khat kabala iwang ni ngada aingu ya play. Ngada aingu play jonga halaka jingken mau baro chop hang jongpi. Ya ban ngin banginum klet ban pingken mau biang yepi. Upol sa udon si Shai kataka jingadeg balong kerpang ba bat kini ki bangay. Alingin kren ro ya ka jing slok udon ni kataka sweet fellowship ka jing slok ka bathyang babang ba bat ki. Bakum ta uyay ken mau ye ki. Ha ki por barok constantly, always and continuously. Eucharistio mo haka present tense. Uang pidon barabora ka dono jonga bat ha ka jingmot jonga. Habang nga jing sok nga jing im ngaken mau yefi. Hai ka nga po ka ying bendi ba ka jing im ngaken mau yefi. Ada nga po Ephesus ngaken mau yefi. Ada nga po Thessalonica ngaken mau yefi. Ada nga po Miletus ngaken mau yefi. Ada nga Harum ngaken mau yefi. But katsya ba nga let? Taga nyo po.
ngaken mau berbor yefi. Pada bang ngaken mau yefi na aingu ya oblay. Long tik kong bawang. Ngaken mau yi kemat ke jong pi. Baro. Ngaken mau yi kerteng jong pi baro. Ngaken mau pilong gibang giba IT ba si oblay. Ngaken mau yi kajing kemen yi kajing syakri ke jong pi yo Chris baka gospel of Chris. Ngaken mau yi kajing por. Kiba P1 sa kajingit. Daka bor oblay. Ngakan mau, iya katu kajing pediang supaya kajang pi yang apa ke gospel ka ngon ra kmat jang pi. Ngakan mau ba kumno blay. Ulawan ra ya pi se kajinget. Wala nga jingai kumba siajar aspa prapenyo pon sauspa nyopusan kilometer na pi. Nei barawo para bangai pi don kajingmut ka jong nga. Kung tabang ipuli. Ngasnat ba? May nga. Ya kata khot ka balay. Apo polong, I constantly remember. Langan ong hakay original Greek. I Eucharist you constantly. Habang akan mau yu pi borobot. Kabata siya. Mupolo na kata ka close relationship. Kajing day kabajan. Udah ni kata ka sweet fellowship. Kajing slok kabathiang. But borobor kani kibangit kidon. Hai kadon hut bahay kajing mot jong upo. Kum tangin ya pej hang ni shu ya kentin hang ni kai bang ni benut ada balai ni nut ro ni pej ba ro ya ka tu ka kentin jingken mau wang remember I remember you ngadon ngaken mau ya fi hang ni kong hala ka jingken mau baro sha pang jong pi nginomia mare wot hang ni hari kerki bangin shui bangin cipuli kum tu ngin ya consider lang ngin ya pej lang yi di kentin jingken mau ilong gebedang kamba. Bakalong ka kenting belum significant ba kan ikapta. Kalong kabadang kamba bangin sutu kanang bangin sutu ikan donu chupo. Haba uang ngadon ikan jing ikan jingkan mau bahaya fi. Remember, post nem kagap naduk kapod kabudan batki haduk kan kapod butho ikan ikan shiti naro. Kalong katukan ni por naduk kapod upanyang ikabalang. Balwahang ni ngakan mau ye fi wang. Ngai ngo yu blay jonga halaka jingken mau. Baro siya pang jong pi. Kakentian jingken mau lah ni remember ni. Kawan kana kakentian Greek minia MENEIA. Naka verb mnaumai mo mnaumai. Kamut ban recollect ban lumbiang. Kabatay mo describing a recalling to mind memory. Kamut kajing lumbiang hakajing mot ya kita ki memory ki ba mensua ban penken mau biang ya kata ka ka ba ngilayo lama menen mensua kita ka jingmot jong kentin remember ada jingken ma hang ni ngitip hadien jong ka Acts 16 ke ki babut ni Paul ulalet ki babun ki jaka ndai ulet cepo Thessalonica ulet cepo Berea ulet cepo Athens ulet cepo Korin usak kom bakat prabnai ulet ce Ephesus usak kambu na po Ephesus lakum lai snem ada yang tu ulet paca Greece ulet cepo Troas ulet cepo Miletus ulet cepo Caesarea nang ta ulet cepo Jerusalem ada nang ta ulet biang cepo Caesarea nang ta ulet cepo Malta nang ta ulet cepo Rome ulet sikit jaka ya ka banyalap ya ka gospel bat ya ka ban syakri ya ki mensim ki bakodo hendai wana pedeng ka bakum kini hakata ka jingki ka jinglet jing una ko ka jaka ko ka jaka na ko ka nong ba ko ka nong ba na ko ka snong su ka snong ki wei pat ki continent ko pat ki continent nang ta sibun ba ki bru ke bu ya kendu nang ta sibun ba ki balang ki bau peniang ki bau syakri hendai ju kelat ya kini ki para banget aka balang apa Philipi. Abat kata kajingkan mau kajing yaki kalong kabakar pang ba. Kamot don't you sha ulong kilong very dear to him te. Ngam laban batay do kanu. Kilong kiba long dear kilong kiba that man sembah ya nak kena kabanta jong yaki. Kilong kiba jan ba long close ba sha But kilong kiba corridor precious ba na kabanta jong po. Kumang omanel a spokes nem. Spokes nem hadin. Hadin mo toy ka shiti. Wong I ngo you blay. Halaka jingkan mabaro chap hang jong pi. Kumang omanel ka memory ka baning kong kalong.
Kum no la pen im ye kali dia pakai yang jengu. Ka memory ka baar ba kum no blay plai ka tu khna na tu ksut. Apa la be ka tang jong Jesus Christ. Ka memory ka balai ba kum no yo jelor pakai yang ka jengu. La pen im da gospel no da gospel jong Jesus Christ. Ba kum no ka memory ka basa ba kum no ka ni ka balang pa ka la phai ka jing Christian shu. Dengan Philipi sao khatway ka khandat. Ka memory ka basan ka ba kum no pat kila pha pat ya kata ka jingkershan ka jongki lambau ifra predators but ipa predators ulong ka gift ru na ka betau pol na kaliang jong ushimen but kini baro kipen dap kita ki jingken mau ki ha ka jingim jong pol ban bau ken mau kini ki baro ba ki weipat ka pen kemen ya ka jingim ka jong wang ni ngaken mau ong na aingu you blay jonga halaga jingken mau baro ka kantin baro kalong bangim dei ru ban shu puli ban klet no in all luong ha baro kiliang ha ka por ka babha ha ka por ka basniu ha ka por ka basngosi ha ka por ka bakmen ha ka por bangadan marwai ha ka por bangadan bat babu ha ka por jang kalong distress ha ka por jang ka jing sok ha ka por jang ka suffering ka jing jar por jang ka jingkemen joy ha ka por bangadan sa lord lu mo ka por ka penta kan mau be baro baro ngakan mau nakabenta jong pi in all circumstances ngakan mau nakabenta jong pi shua bangin let shikada khot ka basau la sing nam la ban pe ka ni ka video ka benta khot ka basau ngin let biang shikada khot ka balai hani wong nga aingu yau ble jonga halaka jingken mau baro shapang jong pi haka Bible preng ngan chu pulisya pi ongom ni. I thank my God nga aingu yu ublay jonga. Ublay jonga. Pi ingin ngim la ban shu weng no yu ngang ni. Ungang ni ude personal pronoun. Wang I thank my God. Uklamong tang nga aingu yu ublay. Nuong nga aingu yu ublay jonga. Habaw polo ang ublay jonga. Umut ba ublay uday ublay ujongu kabakrani ya kata ka jing sos khem ka jongu ha ublay ba de kata ke jing dai ka ba jeli ka jongu ba ublay ka bomodru ba ublay dan sa jingai na upot udan senda jong upot he was close mo hajan jong upol ulong ukpa jong upol ulong uparok ka jong upol upam ju ino yo Paul kan ro ikata ka personal relationship ka jing ka bashima jang ubad ublay ka kan ro ba Paul tip yo blay uyad ba ublay u don ro yo blay shimet ha ka jing em ka jang personal position ka jang yaw ni ublay but Ukran barobor hakiwe kishiti uju perengkam barobor ka gospel jonga ublay jonga dengan polisi fi na ka Rome kalanong kabaar kadekot kabakan riu ka ongkom ni ha kaba akhir kasni anda ublay on bishar kot ya kita ki ek beri ki jong gibril dau Jesus Christ kabakum ga gospel jonga my gospel kan mau ba my gospel Philipi sao kendai ong rokom ni peki my gospel my God ki ba pol ong bodobot sao ka kendai ngan police fi wong kome ti ublay jonga my God biang ti ublay jonga un pendap di kejing kerdu jong pi borok ka bakum kata kejing kan rai spa jong wa ka burom ha u Chris Jisu nanta Philemon kada khot ka ba kada khot ka basau pe hang ni ru ikini ki benta ki bangim dei ya ka bangin shu neglect ka basau kong kumnin nga ai ngu ya ublay jonga fi my God, I thank my God. Nang ta haka baar Timothy lengan pulis syafi hakal nong ka baningtong kada khot ka bakat a wong kom ni singap namar kani ka daw nga syaru ikini ki penban ngam ngole ran namang ngala itu yauta hang ha uba ngalangit bangangay scam ba ulong ubala banday kata ka bangla IT ya u namar kata kasni na bangla itu yuta uba nga langit ngala itu yuta uba langit baro kila banong siapa ngoblay
siapa nga gospel ni tang u Krista uba shisha ubalayo mat ika jimpani mu Chris shimet ulabanong ublay jonga but gospel jonga kumno ulaban ong ye kani kumbang ngila puli mene na kabaart mo di iwe kan namar ba ula tip ya ublay ba ulang ublay jongu ba ula tip ye ka gospel ba kalong ka gospel ka jong ngiti baca from Paul mo ulong uta u persecutor jang ka church uba pitch tamben ya ka balang hindi mentang iyang ni wong hakada khot ka Philipi iway lai wong my God ublay jonga ikan mauru ika root ba ka khot iya ublay jong ka Naomi ba ulong ublay ujong ka nakarut long ka beningkong kada khot ka banriu kada shisha kata ka jingpla ka ba pla hadu kata ban pen pau ye kata ka jing e bam la ban theo ka jing snake ka bam la ban theo ka jing e ka bam la ban theo shu jong ublay pa ba ba leng ba jong u khon jong u ba ka jing knya jong u Jesus Christ ula jit ban wan ra ye kita ki ba shisien ki long chajngai na u ban wan ra ye ki Shajan jang u, sekejaka jang u, bakin long kita ki ba iit ki ba thon haka donut ka jang u. But kum ta ka ba kum gini ki priu ki ba ublay pa lawan ra shajan jang u lang ba Chris. Kita hok ni ka ban ong. Ublay janga but ka gospel janga. Haka Efesas ka long ba ngan pulisya ni na kadakot ka ba cut away hadu kada khat ka bakakandai ka ong komitin blay laba kum ta token ma ba menu mapi ki gentle ha ka do yiki bala khat ka bam otche da kata ka bala khat ka ba otche ba thar ka kti ka do ba menta pilong klem u Chris bala pelong kun sos ime fi na ka hima Israel ba ka nong way na kita ki jutang ka jingkulat ki bam don ka jingkermen ba ki ba klem blay ka pradai ndai menta ha u Chris Jesu ya phi ki bala ju long jingai no menu la pelong hajan ha kasna mu Chris nga bala pelong hajan kasna mu Chris namar ma ulong ka jing penyesuk jongi ubala pelong ka way ka ya ki baar baroar ba ula pen klem ya kan ro pedeng ka jing pen ya klat haba ula pendu ha ka do jongu ya kata ka jing shun ka balong ka rukom ki hukum ka bah kinyam ka rukom ba onyo pelong hala di uway bre batma ikini baroar komta upelong ka jingsuk ba onyo penyesuk ki baroar ka we ka met ha ublay da ka dingfna ha ka ba ula penyap ki jing shun daka ba ula wan ba ula lap ki jipesuk ha pi ki bala jingai no ba ka ji penyesuk ha kita ki bejan na ba da uken ni baroar ni don ka jingi yo wan da uway umensim sa ukpa kumta ti pinlong shu pimlong shu kinong way ba kinong so shnong henry ki paratra shnong ba ki rukut ba ki bedey na ka ying ka jang ublay ukres what I'm glad ukres ba ka ay ka bule halor jang ka ding pna the only reason kabang ilaban ang ublay jonga ba ka gospel jonga kaday namar ka ay ka ba u Jesus Christ hatu pila mat na em yaka jingpani Chris hatu lak haase ni em fida ka bor men simba ko jong blay halapan kesan em fida ka jong ata fila shania na em ka eke ba Chris ule alo ka jong kading fina ada em let menta sha Jesus Christ dita ma u shisha ubalong talenti naka benta jongpi so ka jingkeli ka long le biang sha ka Philipi iway la kumlo kay mlaban ong na aingu yu blay jonga halaka jingkan mabaro shapang chongpi how is this possible kumlo laban ong tadi ka question ka ba kraw tam ka bangidong kampan kili kumangitip upol ang po kaying bandi unang up man tas tang ka trials na ka government jung ka Rome but kabakum gani ka po ka jingmo jung po ka lebyang siki banget po sa po Philipi Paustang ka ban recollect ban lumbiang. Di kita ke ke ba umat pedeng jongki. Ba kata kawan rak ka jingki men hau. Dapin puli ka kam ki apostle khat riu. Puli biang ka lenong. Pina semang tu. Balan ka baja. Ya upo. Men ba habu dona po Philipi. Na Lord ka jingpanem ka ba uyo ya ka ying jong ka Lydia bat ya ka
bat itu kentei ke ba I kambak ka jong blai ka ba kusoi la beno akaran yo Jesus Christ na lo katangi isu iki pin pai bang tongin I ru ya kata kajing sa set bendi kajing sa kem ba kajing sa set bendi yu bat la humiliate yu shisha hakamat jeng babon kibriu pen ban kapakum gani gapo ai sabo kan mau kini ka de rak kajing sosi u pen ban upol ni yang ni habo kan mau ya baro kai ka baja kapan kemen ya kadoro ya kadoro jeng kham ta mani wong na ai ngo yu blai habo kan mau kita ki baro tadi ka bas na ta mga pet ha ya upo begitu baro kijing kan mau ki wan ra ya kijing mana ka jing go jeng upo ui ba kom no blai upendap ya ka plan jeng u ling ba ka suffering ka jing sa si tom ka jeng u ban pen em ya kita ki bola ki ba blai legit si ka jing penem ba ban iru ba ka balang ka bede ka jong Chris lapin yang ha ka tu ka jaka ai ngin bobiang ngin ka jing kali kom no kala ban long ken kudu kala ban long yu ba ula ban kemen but I know you blai ka kum kani kapo ngin pen kan mambiang ngin recall biang ngan khap yang ngefi sak haka pol ka ba upol utho ye kani kashithi haka ba kini kintin jaga ji snongo a heart of gratitude show blai hano pol dan langan pen kan mambiang haba upen down utho ye kini kintin ki ba mi naka dono jaga ji snongo ye blai ngitip ke jubab kala syat udah na po yeng bendi bakam dai ka jaka kam not exactly ke jaka ka ba biang tam ye ka bangin kaang ye ka jingero syable benong kuble shibun tra nakala ka bu ba ye ka ni ka jingkali yenga kum no ken kala balong ba na po yeng bendi kam dai exactly ka place ka bangin yero ben aingo you blai kam dai ka jaka yeng bendi de kum no polu lati ka dai ka jingkali ka bang yapan keliba baga jubab ngangai scam ka ni baba ngisha ba umun sim jong blai unyai dap barobor ha ka jing im jongi mangai scam kalong kum taru ka jing jong po ba un control ro yangi hangai umun sim jong blai un tray ha ka ta ka jing tray ka bor ka jong u ban pen kala ya ka ying bendi syaka jaka jong kajing syakri jong kajing ro ya oblay angai scam umun sim jong oblay ula ban le ya kata na kata upol ukentu ki bangai po Ephesus nama habo ong ki bangai kamot ka thau ning kong ru ya ladi na wong kom ne Ephesus long besan ka ka ba pra ka kandai hado ka ba arpo wong kom ne Bato wat long pi ba buan de ka wan ha ka badon ka jing klimen he to long pi ba dap da uman sim filled by the Holy Spirit kamot ban controlling it uman sim ko jong oblay to da controlling it uman sim ko jong oblay kalong ka effect ka bami nang ta ka khanda da ka bayikan prolok ha ki sam ba ka jirwai ba ka jirwai ba kan jam sim da ka barwai ba ka bat ut da ka don ut jong pi ha utran ka bami nang ta ka dai ka jirwai sha utran banyaro ya utran bat nang ta kapan miru gabalai da ka ba aingo hala kasngi nama ki boro ha ublay uba ukpa ha ka karteng u Jesus Christ uba utrajing so lai tali ki yo ngilong ki bertap do men simo ko jule arli yo aga jam dungi ka pelong ngi bangin long ki ba yero ba yo utrai aingo yo utrai ban ruai ke jirwan ka utrai bat ka pemiru bangilong ki ba aingo ban aingo hala kasngi nama ki boro ba ublay ba ukpa ha karteng Jesus Christ uba utrai jongi ban long hok shisha to be frank kalong ka ba it's not possible ban aingu yo try nakabanta ki baro hakipor baro jong ka jing ko jongi hendrai ngangai kalong ka bala de ka bor jong men sim ba ko jong ublay bala ngilong ki bedap barbor da men sim ba ko jong ublay hatongin feel kabadi mereka bentah hot ngin feel nginam lakan pagkapor ka ngin kanyom tang bang angit scam ublem expect ya ke perfection hende ublem expect ka direction jo ka jigam jo ka Krista bangin yai long bangin yai be baka direction jo long barabor kum ta kum ki khon ki jong ublay
banginang man aingo ya oblay hagi banta baro jong ka jing ka jong kumta ha kanong rim jong kani ka jingi kai ha kani ka mied ka eke bangi i ya ka donot jong pastoral heart ka bangi i nuksana ka jingim ka jong Paul but ka di ban long ro na ka banta jong way pa away pastor yani way pa away nong sharai ba shakri yo try halaka jong ka benta boleh labu iki bakin shakri but ni iru ia kata a heart of gratitude kada not jong ka singongo mo kabanga ai ni ka point ka nyngkong but kata ka di kabangin kinmao na ka benta yelade nyngkong yang bat ngak bat kabalai ngak hot iki para mensem ki para shakri ki para kristan bangin duai ublen ai ngi ka bakum kini ka donot ka bakum kini ka donot but kum ka jing penkot kini ka video ka nyngkong ko de kini ka text ka bangala shim bani kai shafi na shim ni ka bu nyngkong ni ka bangan aingo you blay ubala bat scam yang haki benta baro jong ka jing ka jonga kijing shim kilenti ki ba thar ki omsao ki eryong ki bala jen bam do yang ban banu blay ola bat scam shisha ban ngalong kumne kum ngalong namar kedai ka jing snai ba ka jing bor ka jong ul ka ban ba ban sim ko jong blay bangin la bangin im na ka benta ka boram jong chris ba na shim ke de ka bu ban ngongoro na ka benta ki ying ka sem ka bala don ran kat lambat nga ki por jong ka jing tenju ka bala nga net ho kalau ka jrong ta bang songo lot i mei i lok jonga amen si menga ki men ka jonga ki ba amen si menga shisha amla kan songo ro yiki bleng ka khun ta jong ki nga songo ro ka benta ki para bange ki ba men shwa ka tu ka balang ka banga sharai ki bala don ran kat lang bat nga ha ka por jong ka jing tenju ki ba khshane nga shisha ki leng poro ngamla suban ong da ka mai pat phimju pen ya tengan yang abang wan shakri ke balang abang ali ala abang arung abang ami pi pen pi sa pi pja pikir khu yang pi ai ka katia ka jakadam pi la pen I ke jing e chisha yang ba blenger khu ye pi wat ngimla banya don't rengkat neki daw jongga babon ki bang haban pen kerpang la de na ka benda ka bam juga pen ban ngaduai blai onda kerkhu e ye pi onda helam e yopi ki benta baro jing ka jong pi asngongo ba fidang yelong ki parlok bajan e jonga sngo ba fidang ye kershan fidang I men sim ba ngi scam blay ulo beno yopi lang ba ki jing IT ki jong pi ki jing e ki jong pi ka fila priang shisha yang akom lau jong khon ko monong sharai jong pi but ngi scam ba lang mi kan du kan ka perthai ngi scam ba ngi sikandu ka jaka ka boleh pen create ta jong pi ba ka banta jonga angu ki para bangai langan checker tang ba bon ki bala yeng bat nga ka por jing ka jing tenjo ka jing e ki por ki bangalong marwai ki por jing chao mat jing ka jing kuslai ki por jing ka jing atatien pila yeng pila I men sim bat pila nyat yenga pila bat ru yenga pila shisha pila along ka shisha ka jingrap yenga bangala ban yeng ka por jing tenjo ka pi tip na ka benta ka jing ka jonga bat ngam la kan sungu ye blai la ba chong pi la ngan kan ma beng e pi ka pendap ta ka jing kemen ang scam ba pin yeng scam ka jing ka gospel ka ba shisha pinya cha prang pin imru nam ta ka boromotra pin club ka ngu ukres ye obrio blai ki para bangai ki kersane nga ka yo ka ka pisa ka tengka shisha ngalong ka bangalong ka de ka jing kersan ka jong pi ha ka pisa ka tengka blai na ka khu ye pi mo fila ai ka man sngo phanga teng yo diang kita ka jing khu nama ka jing les nai ki jong pi bo ble bo ka ka jong pi mo pol wong kom tai ki ngai Philipi ngamla ban bangat ong bade manga de ma pi nama ka jing ki jong fila kersan e shibon e ngau ble na ka khu e pi na sora na shalom na tan jain tia ki be ki jaka shisha haba pi na ka jing kurdu fila ka khu yanga
bangan yo ya ka bangan ya sebenarnya ka ban sakri utrai kom ning along kom ngalong mga ilok jonga bi khon jong mo khon jonga ngilong kom ning along chisha ka dei nama ka jingker ko jong pi blina ker khu ya pi ya ka jing scam ka pi ki ban ta pharo ki bangam la ban yo hai ka ka jamin ai khu bleker pang ha ka nong rem jong ka khubor ko nong sharai hade mangala hadin berade mangala du no hakan ya ka pastoring ministry neki daw jong ka jing ko ngo yo Chris baniki ki ibaro pen ban nganang mod utrai nganang mod ngamyo shu ke ban charai ke balang kum ngade ba kum ngakwa ngan charai pen ban ublei ula bat scam yang la rap yang ula place kan lik la yang hakabaga balang Christ Center Reform Church kala khat yang malong pastor ngi ngas ngau on kuble shibon pigi para bangai be nga fidang kendiat ngatip mga ihe ke ban charai pi de ka balang Philipi po Meghalaya ke banga e ban charai ngai blena kat khui pi ke jing ya ine scam jong pi ke jing kot jing mo jong pi ke jing klonya pi ban la de ban pinker pangai la de ban nakabanta ka gospel ba ka tien jo trai kalong kapan kemen yang aro bangan charai pi ki bangai ki ban diat ngis scam un blenda ker khui pi balang ba ka jing kloi jong pi ban khat ka kong pastor jong pi ngai ki wei ro kin sawan jek ka balang Christ Center Reform Church ka dikha jong blai but de manga ba trai de ma pi ma trai de bu blai u ba trai boleh penyang bat to penyang scam bat to penyang kersan yang mga kemen malang pastor jong pi khub le si bon bleng ker khoy phi ki long yeng di khogi di jong pi kam ka jam penang roy ha ki benta bar bon long pastor ka balang jong pi ngadap dekat kemen mga ai ngo ya ublei sipon ki ba kersan blei sipon bleng ker khoy phi bat na kaleng ga jong khub le sipon ngin se kan do pa ni kan do tongin dat dekat kemen tongin ni Chronic Bible tongin ni pusan ni Bible tongin snap ke Bible tongin pet show Chris tongin bat show Chris tamu ulong ka jing kermen na ka banta jing tongin don ni ka no jong pastor nam ta ki pastor na kam ta ki tongin board ka nuk sa jing po nam ta jang aro kum ju angai scam balang don ni ka bakom ka ni ka thonot along sha kan long ka ek jing ker khu ya ki ba bon in ra iki para bangai ki para men sing per jor show try man bangin ke ma yaki aki jing tuai kalau nggak mau ban wat sisa kan dia tang si post nem tang si nem nginya klar roti tingi leklet no si post nem upol kan mau hik pat hik ik ba kilong ngangi kan mau ka wei pekerteng kan mau ka wei pekedor wong ya baru akan mau mesti tingi beduk mesti tang berspa mesti tang panang basta kan mau ya baru dan distinction na kaliang jang upol asmot nat pat ka bakom ne bring im ka sngi experience haka jing sekri ba karena long ye nga i ba kalong kadang distinction ga khrau ki balang ba pon yaki ba kham ai kham bo ne ki tangi kham be yaki ba mju ai nga i kamba ta ki pang ro tentang yim kwa ble jingor yaki ba shibon ke distinction pang bedok berspa ba kanang basta ba nang start no ngai fi inam dang ka bakom kan ka no ngai skemu play na kala ya ka do fida ka gospel christisha tongin bot nuk sa ka balang po Philipi kiba iet el tong pastor yo borom yu ta bla ai ki gospel bla ra ke ching sapling jong ki ba borom sha yu ba ke iet yu ke kristan yu peng ching tu akil yang baro tongin bot nuk sa ka balang po Philipi ro kom jo to bla ke ching sok sha on orang kat lambat pi lambat kan ke video ba tong ne kristan subscribe ke video ki jonga la bla ke khu yu pi but to dang la fi ngom pen bet nga pen bet nga yang snu pa ke tim bet ke jong fi da ke jing bakla ke jonga but I'm saving a comment no kam ni le I'm saving bet nga na priang hon ke jing I'm saving fi ke jing fi kan kampen pa shu ya ke sekri jong ko pastor ke balang ba ke sekri se ke tai ben reo hi baro ko we ngai blay ke jing sok loran kat lam bat fi bo yang ke ni dwai kom pangaru nga dwai na ke ben ta jong fi na kam ta ka bora mo Chris nga dwai amen.